Hagajing ini ban kan ke regional committee kajing kwa ajongi mene hau chief minister ban ong bang tot bu to kentup lem yang iru kadau kolong ba kan ke committee ka ban wan sya ki district ki jongi haba ke wan chete ban mengi kum ki kum ki khot jong Ri Bhoi Dorbar hakane Ri Bhoi Dorbar ki don ki Syiem ki Syiem hima ki Syiem raj ki Lyngdoh ki Lyngdoh jong ilaka ki Lyngdoh jong ki raj tikini gide ki briu ki bapek ki bakmi ya ki jaka ki puta kham tam lelei haki kaput tede na kata kada ngi don ki lat klenti ban yo ya ki record ki ba biang bha Rangbah ki Syiem hima Rangbah ki Syiem raj Rangbah ki Lyngdoh kede kada iya halor kata kanong rem ngi ong balada ka sarkar ka sim khia telada ka khod yang ngila mawanra ya ki dulir lane ya ki documents ki bede ban prinsisya Bagini ki jaka ki badon haki kaput ki de ki jongi hapok Meghalaya.